bor kapatisi TV. Kabul, ka machine ka balas nakarpang ka bakamskem, kamstet, kamklan, batbaduna bam umpnya. If you're having a good time, say, oh yeah! Ladies and gentlemen, welcome to the greatest show on earth. We got some of the most amazing dancers from around the world tonight. Upro Vice Chancellor Jong School ba Northeastern Hill University Professor Sumar bin Umdor Lakerpar igi samla pule bakin kier na kinu gejinga ki halo gejing persha jongki ban penlong hi gejinga lang jong Executive Council Shabar kanong ba Shillong hagejinga keram kilar pthai kubor hakash photre unai wieng arajar arpusan u Professor Umdor loong bu kwa ban yo i bagi samla pule kinya kendu jing bat shu loong ru bagi jing shimrai ban penlong hi Executive Council jong Nehu Shabar kanong ba Shillong kedekara jong ki bor bahalor jong Ministry of Education Ulong ru nadu bola shimti kam kumu Pro Vice Chancellor ula persyang berwanra ika jinga dai berki officer jong Ministry of Education namar ba kumu kalong menta ke skul ba Nehu kelamar ika jing kerdu Pisa hadir muka soka pedeng kala Khate ka baha Pisa Haduh sapu person kata nakasan pulai kelur tingka syakalai puai kelur tingka Sungtu indiak ma pi ha ubanai me le putrek perkolong tu ke isi Delhi hangtu ngalik kum finance officer na khamtip ba yanga antung kumu provisi jangka main campus but kadena ministry hi ba ki pha hangtu ki propose kerteng la ki kli di isi member de director ko propose ba ngade ban shimanga ngamtip balai ka makila consult ki ngade te nar ko to la pipe ka minutes su jangani ka isi kinong ki thwa ba for smooth functioning la thuinga for smooth functioning of the university but kini san banai la pipe ngira le kapala ban penya ekta ka university hagar kom ko bajai ko bai ki exams ki bai ki ya chakman mo nda badeng la pendap ka academic council la chair ma ka academic council andre pa ka juk apor ngira play ka hostel ka si spa tam si spa seat nanti kenthai ha ngira la le shubun ki haka hakta ka bor ka barit ka jungi namar phiriban suthu ba u professor shukla u dangdai u vice chancellor mo ba ngi khamla ban weng u kata ki sisa ti ngaru man la kapor ngala ngap le chedeli la line association ki khot nga wut kitu ki official director wanda secretary ban kren lor ka jempenya jung university pi ngasu kumangala ong mene ni kini ke university ni dan kita ki ni ong ki recurring expenditure mot kini di expenditure ki bangi CEO ki tulap jung kini ki khamtam ki casual jingi dan hatu sia jar mot ki casual security kini kita mo hangtu kadang tulap jengki kadang ka tulap jengki ni ki contract teachers kadang ka bai light kadang kani ka bai student kini ki lab equipment students kini kita bon magi jinglut ki ba ni yo ka grant ni na nalor ka salary pension ni yo ka grant ni na ministry but menchum snam yo san for like crore how ni snam ni shakhati how banai sobanong provinsi how banai April May ni shakhati na ka san fulai shaka life way crore to prakam phise tang ka bai salary jungi ya ki casual ki contract ni ari 100 crore si snam tang ka salary jungi si ajar mut kine mo ni ya tang lai poi I jingmi jungi internal revenue bangi om iduna ba ilong apo crore apo tam nomor pale ba ka fees ku jungi kalong ko bedunaro ni ti si snam ku singi I bom dan bisa ngala le chile cha pini ki records ki dan nga tho ka nutlik city ngala haru license si sa ministry ban kerpat iki bakin asyusuk pisayangi hakta ka bing ka revise budget estimate of December ti ngayele ka bala provinsi ta jing namar ka demand hang ni ka bobon kinung kai ki hap snai ka ni ka hap repair ki quarters ki khna ka hostel popli ka bade hom hak juk apor ni hap save salary ju ki staff ni ki popli ba casual worker ki ba yo na ka head ka bang yo ka kering ti ngayele ka pala ban pendai ki hap penrit ile de ka pala namar pinale chedeli hang ni ngilong ki bahe ni ki klan re nanti tengim don bor tingale nga pendam yela di ngi keren munta man syong pi u professor Shukla ula pha ban pulong ki isi da ka order jung u nadu upanai September yang akan do soban last week kan do
kaju ingong ngong ba ki ong be fidi ban wang tu city nomor halor tu city register ngong pai kaban wang wai la isu city ngap keren biang nomor UVC mentau la DU chairman jogi isi wai pila notify ngap ong u pat ngakren keren u ngong ni ko ban notify nomor ba ka e ba ngai ka report in writing ru matho ba ko por you register ka abun ki khna ko pressure ni yala di ni tiang ka well being jong safety kam tam bri bana ba yenak ta kada ngom ong ki khna ki le in writing te sim ka bu gi bre mo so nga karpat yu nga ai ka writing ru u nga tho ba kolong om ni register ko aya nga in writing tingi la pasang tu si ka bala rei kam don kata ka jing su tho bat usukla phite ko pen e tre ti ban ong pat na tu si nga kham le e kom le ka jing sha ngala ban ai phi ka teng rei ngala contact i senior officials of state government nga karpat ki bagit intervene mo ka shithir ka dan ngamla ka note ka dan ngamla ban ki ilut nomor dan ki bangile aku bari fi ngamla ki bri ki la batang sun jeb ja ki wan kren fi ka press conference ni ngimla balem ta nomor ngi ki official ni kren ngele in the back drop kat bagila mohan background banwan ra kata ka jingya jai ka university ndre mentang singi ba aku singi ki wan kindiat ngut ngong pai lara mo ni hapan yele ngan yele ka bangla ndre mentang singi habal abun ka justify nga ro habal abun ngatu ka justify nga because ka de voice ki student immediately nga ai nak tu sti but ngala tho su ka ngala ai city su official jung ministry ngala ai kan whatsapp ndre sti visiru Mongai, there are hundreds of students here and they are asking. Because kata ka jinglong democracy hapaki one ki brio. Da bol, kamon kadai ka mon mujumki. Bag ni kungki namar kadang ke exam lu ta banlong. Kilasi ni safar ke exam. Desi ang pa ke exam. So ke exam dan tentang apa pun brio kum tu ki usim ka pus brio na bar suko pas dai masyal sini fitip bi lasia ka ke baja. Kidan ki asot ke sa komentar gidang ya. Nim kwa tu ke insecurity campus. Ti habalawan ka tu kena ka justify yang kita ban omma ngi official pet ki khna lawan kadang ka pressure manta ti ma namar bale kan effect ka security so teng ngasku biek namar ngala itre jang ma bikni khna haki kam juki bon ma ki kam kini usu kile kapatai sudah an on fi bon ma kila sna ki pas siap kili ki program juki prepare ki kwa ke SOT library ka belum kan constructive ka jing kwa juki kan pakas ka pangut yang aru bangan hapan ayo tentang iku mangia namta way brio ni hap kelas no pramangi ne ke jing si sharu baka university ka dan in a very big crisis amdai tang financial even ki non teaching ru pingi operate tang 4% na ka sanction strength in non teaching i la ta pha sini but shanga ham tam provinsi ba phidebon convene pha research convene ngong siong AMCM you in writing ngong pet ka bomlong na mar ki khna kim sungtanat ikani kidan ka opposition but kadang lu kata kecing suthu ba katu ka isi jengpi ka belong ha lai putrik mi ka kelas isi mo tinga yele ban resist kapala wat ngatip bau di visi nga de tang provisi henrei akas putrik upanai Oktober kita kini all in record ikna yo ki ong mga syukran tha nga la sakot nga sa Delhi saman nga sa Delhi habang le sa Delhi ngai kundu director but under secretary pila banong balai tang director nomor 1 director la di bahewa were in charge for Central University sani di burit Lesingi ong director, director means ka level jung nomor hak to kopor wat additional secretary don chu hak to kopor tu bawan sini. Ti ulai kendo inga bot under secretary but kilakili yang ki ong ba bali bamla ampulong ki isi Delhi. Tengah pengi bang ki. Di wat perkat Haduh Delhi rung alai ngapli ki. Hoi kam don record ba nong ki kena kam don record. Nomor kalau muntah ka cing hak jing ya jam ki kam jam. Mdai rekat balik isu tho record. Ti nga resist ngong ngong kadam lu kani ka jing suthu khna ba proses sukla mong so but nga so snai ri khna namar kaptu kila fight nam ta ka ban pen mi yu sukla nri ka khamla ban long so nga so snai ki run rai kala de ka big achievement ki namar hadu sisna man ta don chane ti kum ta ngi penya but ha ka arpsau tarik na flight tarik jong Oktober ka wan phone call na ministry ka ba direct nga kadi ki jing sisa ka phone call pila banong balai pimpan pila pim tho pim keren pim ong ai nga rejing tho mar ngi ki ba penya university ikiju ki bri ki bangile kendo pon sien da ka official da ka phone ki holong official haba ki ong you are directed to inform the register ban convene ka isi meeting ki ong with all seriousness tang na ka toru pila sto and it has been decided at the highest level ngamla mga provinsi uba kerpat na ki malak por nam ta ka jingram nam ta ka university
ban syukurin he mana kapor tinga nga direct you register in writing ong ba ngalayo phone call na ministry but hang tu hapo apor bang thok email you register ngada mark risk ministry under secretary issue director khana mo kintip pakadai naki i ngile amta namar habang yo verbal instruction ni thok amta kala phila ban ong ba am phili ban demand beta kajing thok kalong ba sup la da phimdan hak suki ndai bidai ban su ba ni bidai i university ipatang 5% ka jungi na ka total expenditure internal revenue kalau ni kan appointment ke jungi visi kawan president of India pi kan ka arrangement nei kabam judan hari India hai ban Haduh sistem kan dan chete kabor kadang dai hu ngari provisi udi ma ka pi khilaban ong mantau ngasap bon sen professor Suklang anda challenge ong sir memdan station so ka ong bala memdan station udi provisi ban macam charge. Ka akro ko ong ba mendai tang provisi senior provisi de macam charge. Mot provisi na pura nama senior ba ila tung sai inga. Ka ba ar professor Shukla uset argu kalainga. Wong it is not that I am not in Shillong. It is I have been driven out of Shillong. It's not that willingly nga sa sini. So kinong complex ba kanika case kan. But kap ba dong visi hi ngan ong gumno pi ngina ban balance ta. Terus perkat yang asing ngah balance ministry BC berhangni ki association ki ma gidam kam genuine juki te it's not easy on pisan banai kan nak untuk sibu ki ongi ikna menta ngala namang aset kapak ki ngong nai khot press se ka dei bagi on ki nai penlong ma mala sat ki beri bopech pang Nehu ke la that mir ke la that bopi ki wan ndia apungut e ndia kata ko de ki sisa nomor balai ba utai professor Shukla ni ministry kap ngut ki wan ki no me kap bawan beri ni me langai kalau kita wat ke ministry perkawan sini kawan nomor balak ke puk kejing le ti nak terang orang kena ngong bapet ngani le ka balak kan convince you Shukla ni ministry ni ka government ngam le ka balak ngam la ro tu ti ha ti mentapat haba kilawan ka tu te ka justify ngar bencim ke decision ku provisi ka justify ka ada ke tu kila accept nam pada ikan ini am kila accept namar ngi ngila thok kalai berkat ki member jung ki si mo ba ki kena kila wan ki pau spa ti hajar le se kila nangru but nim ko akan let dem situation kom last time mo namar kadan law and order security implication but nim ko aru baka exam kan ta ti mentak tu recording ju phil apan i kat nungut ki bri ki wan kam dai su ba ta wan tang akol ai pungut mo kadai ka jik sisa kata mo ba nga lada kadana ka por janga nei nawan tang i weiru ikna nawan ka demand ka badan sisa ka por janga ngala ndrei hapam dan ka por te ni hap up ya kata ka no kum kini ki jingja tang tang ki no ki pelong ini bangi hap sim ki decision maybe ka ministry kan pait ek to report kan ong auto is compelled so that is why kan hopefully no lada ke isi kamlong po campus kadai ka bang khna bakadan ka notification jaga ministry baka isi ka de banlong mit hamin campus very right ngar ma set kot kata ka juk sithi Shukla ngong as per ministry directive ndai kadan ko second line ka bang me balada kadan ka condition ka ba extra condition ne ada condition ka ministry ka de ban yo ka jingbet ministry but de kata ka phone call kan baka jingbet kila nong bali sa di kampan ka jing tho nomor kani wala ada keren ki kan usia but habaki ai nga ka directive untuk nga pen kalai ka kajing tho su register bang mak saki bat kajing thumu kalong ba banginum ya koi kajing ele manta bat ka ministry hi ngila ban ele bat wei buri Shukla to let nyok tang lanu ndai kat ka ministry ngi perkat long term relationship bat ki mala ka por ya bangalit nang kumbangong ipi ka sputerik bangalit ki ong nga ki khot meeting ki ong ba medem pulong ka meeting mo ngi de ban pulong isi dili hang tu ngala nga resist hat ko to ko por but ki ong tong in secret ndai haba ki kren ki ong bala it has been decided nta Ukraine u brio bala Ukraine nga malak por ndai ro Ukraine u a ubi bang ngam thu da ka phone ka ba so kadi ka kamram jungi at some point of time bang ina pan comply ku mga ong ipi ka phila ni menjur na am ndai ni long very delicate ka balance mi nomor bala hakar ni ka por hangni ngi student stakeholders kum ki nong penyat hangni kanan ka ministry ka ba fan ni nimla menchu keren he ban le he bat ki man ka por ti ita di jing thmu bat si snap kata ngala kandu ri student dala da ai kita ngong pe ni long in a very bad shape for finances ka jungi te na parang ma kerpa la kata ka ministry kala ai ka order kunta bat ni le i teng teng ha phile chidali hang kapnu ka jing rit yala de nam ta ka university
nomor mistu ni shitom sisa ni jinjar sisa kadau kim hi kawai na ka kadau kim ni explicitly kim tho shong bai bahau ni u ka thi ka dan berkhoi bahau rusnam arsan arun re financial year ka jing phi ka allocation jung phi hapo kani kim ong robot ki ong bai ka allocation jung phi ka dei lai phui crore ha ti manta par khat se tang ka wages jung ki casual last year ni spend 4 crore ni atang lai phui ijing mi na lading hap ni bun ma ti teng ngasutu ka jing dom jung ki khna kablong kabadan bekas kaptu gila sacrifice le hang strike ndai ngaset kerpat ya mal lagi meeting ang pai ngin hap long delegate you shukla ta tong ila fai kan ni ngar ngar resist ka bangala no ndai habade ko ministry ni happen jamil le dan kani ka igu pingong he retire ki non teaching ki bon ba perkhat se nak siswa tang sapungot ki ki staff non teaching katuru ladang hapan advertising hapan yo permission na ka ministry na marba menta ofisi tang hadin rupanai inum sha sha kan advertise long kadang karul kai so rightly or wrongly ngam yero elo dema ngam mangale kabade ndre ngala persang ka pala ban balance mo ndre haba kawan ko order nang tai direct mo ngala ngam ban se bangan le o ngapakhat long term university ka nu nya so ndre haba ki khna lawan in such a large number kecilong ke demokrasi kibri pai apa ka justify yang iru wana mo pai hak tu singi ki wan khna ya kran ngupli hak tu singi ki khna kilong sar ngim ko ben thut mo ni wan tang kan ni na bita patar jing sisa lar ki wan sangut ki khna andrimut na shpungun lar shong tongen menjun katar ka engi nomor ba mo ni hap ni iru ya ka ministry menta apa ngat khos ki ministry ki itu steam puli ngom ba like hundreds of students there ki bawan kamu mangim ko kan affect ki kan. So that is my explanation and try and build University more. Come on Barbie, let's go party.